kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kembali pergi Paralok baru hari ni ke por saya sisien ngapa yang subhai pi syagani ke program jongi kisau yang kipor ke balawan ra donong san Hima hot kuma pila juti bi Paralok hari bade bagi ni ke program jongi ba kajing temu jong karu kalong bangin wan ra syapi kireu kongsan dan kireu sampang ha ka bakin sam kendiat ken sot ye kijing shisha bat kijing mutim berkat ke dan kam ke bangi gum gibring dan kam ban kem ti ho yo le si pila ban mundur ba balai mo nak yang jongi la klem ngi klem penmi Shuh ye gani ke program ke jongi kadau kalong ba kadon kajing ya te la ni kajing ya tingko hang ni hang tai ha bade berkapor nang ta bade kajing ya kut jongi bat ki re kongsan jongi oleh si kimlat namar ba kajing bon kam kajing embryo ti Hynrei menta ka kenti pak jong ga program ngakwa ban pentip syapi ba nalor ki wei ki program ki bangi lo jawan ra syapi nalor ki re kongsan menta ka kenti pak ngin company jingbot ha bade bat ka wei ni ki jing kabangat hari baru ki breu apa gani ke jela moh kidong yin long sem gi kendo ye gani ke jing kata kalong ke jing jong ke jing sha te sha kum hagi bor jong ke mobile but ya kani ngi iba kala khamjur le kala khamjelai ba gi kena rit matharai ngi ke khubor ke badang sujia gini ke khenjat tayo bat ki bana gi bala dep hal ka ba ka wei ni ki khna ka badang spos nem karta dang rit kumno ka ashim mela ka jing im la jong da ka basdin phasi tang na ka daw ka jing shamai kajing shamai bar kajing sha sneng sha krau gi bahing hasem bat na kajing mamla sha ilarai ban shim kata kajing im jong ishimet bat kani ka dei na ka daw jong ko mobile ti kani ka jog man ngin wan ra sha phi bat ngin pun sngo ri phi ha bade ba kijing ya kren kijing ya phule jing mon kijing tip ba kijing shisha gi bangin yo ba ngiyo man tip ru lengba kiri sampang gi jongi naduk ki bakin thup naduk ki doktor ki kime ki pa ki nong ikai bat ki benta ba pher jong ki bre ki bedan bat pun sngo ha bade bat kani ka ju ka dawa ngi la ban ong ti kum bang jule in ka post ngam kwa than bun ktin le ban pun slam Hynrei nga khot bat nga weri phi ba phin pet khnang ye ni ka video hado ko ba kut jong ni ka program khama phin yo ye jing pin shai ba ka jing hikai le ni ha jo ko por ru ka jing kentu kum no ba phin sneng pin krau phin a jing mut ye ki khon gi jong phi ha ki yeng ki sam ha ka ba kiru kinyele ban kiar nagani ka juk jong ka mobile phone namar ba ka kta adu kata om tang ye ka long ren yang shimet Hynrei ka kta ru wat ye ka jing ye dei hapdeng shiyeng sistem te kani ka por produk saya sisien ko mga jule nga kapadiang subhay pi siya kani ka program ko jongi but kini kidi kijing shisha gi ba pi pinyo asngo ha kani ka por kyrteng ke jonga ke dei belajet dan lajing up ngakren hne kum ke keme hagajo ke poro ngade ka nohikai hagajo ke poro ngadan bentah ka bani selok beki khna ngade I Dr. Jasmine Mary Lynthaw ngade clinical psychologist ban ngadon la ka jong ka clinic ka banga shong ngapet. I'm Dr. Devashish Das. I'm a senior pediatrician and currently the medical director of the Children's Hospital. Hello, ngade Lorina Basaïawmoit, ngatrei kumi counselor Haga Children's Hospital. Ngade Sister Bashisha Masar, ngatrei kumi principal hapo Auxilium Girls Higher Secondary School Dong Thamai. Ngade Miss Markanti K1 la, but ngahikai hapo Laim Kra Presbyterian High Secondary School. Kublaya pi pila wan mentaka sngi ban ya keren halor kane ka phang ka badon kamha nam mentaka imlang ka salang ka jongi ka bangiyo I hagini ki sngi ki kubor ka ba pensosi yangi ki long keme ka ba pensosi yangi ki bahayeng hasem habangiyo sngo ka jingma ya ka rukom bangi ki Khun jongi ki sha ngom bat ki sha te hakane ka
jing pendon kam ya kaneka mobile. Kajing shisha, kajing shem jonga kum kekeme. Namarba ya kami kajing pedan kam ya mobile. Bon sin hi kade ban sedang baik na yeng mo. Namar nga kum kekeme hagaju kapor ke banga shem ki khon ke jonga. Ngamju ai thani ki ban ai mobile na do par be ki dang retro ngamju penlin. Ta on dikila he club shong class 12. Tinga ai ke ki ban pen ka mobile but hagata ka poro ngade hikai. Ba phim day than ban flip kapor jong phi hang ni Tikom ha school jongi ti mentangi ngim sha hajing shisha nado bas dang nila ong ki kena ba kim day banwan ra ya ki mobile phones kamtem namar banga ngadi bape ya ki high secondary ki kena he kumangi ong ti ya ki ngi shet ong ba tang hakipor emergency kila ban wan ra ki phone but haba ki wan ra phone kidai ban surrender no hapo staff room haki nong hikai but dalawai school kin sawan shimbiang Jinglap te ke kababon mo ngalaban divide hapadeng ka kumno ka kata ya ka jemut jing perkhat bat ya ka ka development jong kiru ken see mobile phone use can don be positive and negative effects tangba it depends on the age mo lada along 18, 20 and above, positive effects in the sense where they can use it to access information. It's very, very bad. Kaktab ha kenya ka jingmut jing perkhat jong ki ya ka development jong ki tihaka you bonsen ngalap ba ka yaki khulung khna khamtam ka pen jur ya ka jingdom ya ka kakta ka jing puli ya ka even ka jing yothia jong kiru te kalongkum ka cycle ken te tangshula ai ka phone bon bhaki negative effects sakata kalung ba. You see, it's not only the question of the mobile sets which we talk about. When it comes to a pediatrician, we talk about few things when it comes to the devices which children use. So we usually call it a screen time. So screen time is something which you need to understand that it's not only the mobile devices, the laptops, the computers, the TV sets, the tablets which they use. So children are used to all these things. So what they do is, it's not only the mobile devices which we take into account. A child who sees the screen for a pretty long period of time. So that's the screen time. Ka mobile bat ki wai pat ki electronic device hagajing shisha ka kta shisha ya ki khna namarba ki bapli ki dang khna ki parla ban penun kam ya ka hakurukom ka badai ki pelut por taban lekai kamtam hakini ki Instagram pilatip menta ki khna wat ka Facebook ru kim penon kam Shuh barobor ki le tang dak Instagram bat ki message ba pher ba ki le parakna bat kim la Shuh ban pentri kam ya ka jabing juki hakarukom ka babyang hakaliang ka rukom puli puthi ki wan ki briu ki babun ki jing ki jing ban ki jong ki hapadeng ki khna samla ngi yo i ka ba kham Hynrei hi menta kade kani ke aba ki keme ki kpa kim la bante la kam Shuh ya kata ka rukom ba ki Khun jong ki pendon kam ya ki mobile tengah kwa ban keren halor kani ka phang namar banga yo iba bu nangi ngi kwa ban pendu no ya kita ki Khun jong i ba kin pendon kam ya gini ki mobile ya singi don kam ban penya pher Kai kata ka ba pendan kam ya ki mobile namar ka ai jing bentoy yangi ban kai kata ka ba pendan kam ni ka ba syate no hai kita ki mobile ba ka pen sneu pade ya ki Khun ki jongi ti ka ka banga shem ko man show pi nga don line mut ki Khun nan show ai example ban ka ban ki wei baro kin sneu thu mo ko mi Khun nan kong jonga namar ba ila liu ushin rang ti hakapor bi dang yo mobile kum tu ni may pa jonga namar hakapor bedang dang anong dang Pediatric yo kata ka mobile ti ka banga yo i nga ong i may nga ong balay pi pinlin ban thit mobile dang kat ni abshwa do la he ti Hynrei kata ka jing yo i ga jonga ba
kalau along perlong no iu bau lalong adik hang tu kandian Hynrei ka eka banga syam padli ka jing hikai ka jonga ka jing pen i ka jonga ba ka ni kala ban penjat ka jing em jong phi namar ba haku ka po ka dang lien ba ni ka pop ji mo so ka eka banga yu i ba la da phi khot yu alele no kan ni bun sim lalong pen i ka jingdom ta ka jaka on wan no haiti po ba khot ka shim po do sting kanta ti ka eka banga syam hala dm long there's a big difference kay lada kikme kikpa kila bani trail lang bad ban hikai ki khun da ka bajai bad pan i ki kini ki bam de ban le kini bam de ban le bad lada ka laja fi spend time hang ni than kan sakta ki khmat jong phi ka mindset jong phi ru kan sadap dik ki bam khot mo ti ngalap kan ka de hi nang kong hinangi ki keme pa. See, the basic thing which we want to speak is how much screen time should a child use. The screen time is defined as something like this: the number of hours a child spends on his screen, his visual device. So like he's looking at something, it could be a mobile, it could be a TV, it could be a laptop, it could be a tablet. So the number of hours the child spends on that one. Anything is bad. So what we say is, when we consume something, we always say that it should be a balanced diet for children. When we talk about balanced diet for children, that would give them the correct energy, the correct amount of vitamins, multiminerals. Similarly, your screen time also should be a balanced one. How much time should be used? How much time is a balanced time? That is something which we always need to focus on, what is basically a screen time. But as I said, the amount of hours spent by the side of the screen, irrespective of what device which you use, is regarded as a screen time. Di barabor ki kena ki don hi la wat langi la ai warning kum taru ki don hi ki kena ki bon ra mobile tu kum tu ti ni yo snow ba teng na ki no hi kai shin rang ki shai wan ki yo I ba ki kena ki ya pendon kam ya ki mobile phone jong ki ti takadaw ngi shai teng ni le surprise checking ya ki kena class 11 but 12 ti ngi shai lap ki shai bore teng ki bore ha ki school bag jong ki teng ki la phabat no ha iwei para kena ti dangi yo kum tu namar ba ngi hab ban follow ki rules jong ka school ba ladangi lap kum tu ngi la eye warning ki no do menshwa ba ladangi lap nginom asyo ki ka phone ngin bu hado nakut usnam ti don na ki kena ki ba pen I jingdom ki ba ong ba miss I know ka tu ka phone namar ba lada film I email ipa ki don kam ya ka ba ki don ki important call ki don ki ba ong ba ngahap li thiet jing thiet ngahap use ya ka tu ka GP ba don ha phone tingi pedang isit ong ba fi shisien ba film sngap ike bangi ong fi hab ban klet kita ike baro ban handala akut hi usnam pen sayo itu ka phone ti teng isit su penting kumri kana hadin shibnai bangi bat kumtu ni itu ba kila sung thu ba kile ka bomde tingi isit return biang ya ki phone cheki kabaning kong kabangi ki bala don hagani ka feel ngi yo iba menta kala wan kata ka jingte kata ka obsession ka bagi ong bahab ban pendan kam mobile bangi ingim la ban Shuh klem da don ka mobile hakti jongi kata ka bagi ong ka no phobia ka mod no mobile phobia namar pi ngia but teneng pelat kata banang yo ya ki mobile ki bakham ram ki bakham bun kita ki utilities kata nginang so kelo ni klem no pada ba ka jing pendan kam ya ka mobile hi ka dei thik hi kumno bangin yo ban kan jo ktien ya ki ba jingai kumno bangin pen sapriang ya ki le se ki khubor ki ba pher ki badon kam ka jing em ki jongi
Tika ni ka nomophobia ka mut ba ki brio ki don kata ka jing ki jing mut kata ka anxiety ka ba ki ong. Baladam yo kata ka mobile ka jing em joki kalong kli. Kam don show kata ka jing sultanan bakimla show ban ya keren ya khana bat ki brio namar ba kim don ya kita ki mobile ki jongki bakinya mo bakinya share ya kita ki information baki yo iya ka mobile. Kabaar ka long ba kabayahap hibat kanya ka nomophobia ka day ka FOMO, fear of missing out kamod kani ka social media kan si Paralok haba kiya keren ya khana kiya keren siya phang ki ay kiya keren ya kita ki ba peniha kita ki mobile tikini ki khana jongi ki tiang balada kimtim ya kata ka jing ya keren ya khana hapadeng si Paralok kapenlong ya ki bakin long biet kapenlong ya ki bakin num kilong jakle bakin num tip tengingi habban suthu bha bakini atli hi kidei ki bapen sneo main thing kidei pet kin don bet ki signs ki dak mo kumbangi ong the first is ni keliba kumno ko mobile phone ka kta yaki ngaken shwai ki yaki bahayin kum ki make pa kum ke ik ta ki jing pher phio i mo ti bon sen kin ong ani ban kim puli kot show klajul ka jingdom tang shula shimya ka mobile phone kim la show ban ban kop ken ki haban shimbiang ne kin pet na ying ne kin pani ka jingdom ken ki long aggressive bha kata keleng ba and also ka kata bhaya ka development jongki bon sin pinyo iba ki khna ki ba tang ha ka mobile ki social skills jongki ki long very low kim la ban kin da kenya phiru ki dem shapo ne kim don ka eye contact ki long ka jing sngo she phangela deru ki long le ran bha kim parya ken kum ki wei ti kita ki de ki signs and symptoms ken also ka shong haka rata jongki mo namar ba kidang develop ya ka jingmut jing perkhat ya ka jinglong ya ka ki don control issues damar ba ka kata pelaj ka khli kumbanga ongi phi mane ba ka kumbalong kum ka addiction mo kuma phi ai ki sim drugs ka jo ka jing kata jong ko mobile phone haka jingmut jing perkhat especially haka jabe so lada phi ki khna samla ki badi drugs lada ki mio ai ki drugs ja you ki long kumalong lamwir ki dom ki de ban yo kata ka ka jing khwan kala shba palat ba ki ka long difficult ba ki ka jo bat ka mobile phone tang system ka mobile phone ja you lak he ka jing dom la kala kata bon ba ki ken so kita ki de ki main ki bangalap bat ki dak bangi assess ken kinong hikai haskul kinom la ban le klam ka jing yarap lang jong ki kimi ki pa te lada ki kimi ki pa ki sungo tho ki guide yela jong ki khun hakata ko rukom ba ki khun kinom pendon kam bakla ya ka mobile ti kamut ka suk yingi kinong hikai ru bangin yalam ki kena kumno long ban hikai ki ya ka babha ba ka basniu te khamtam ba ngi ong ba kadi ka digital world ngimla ban ong ki kena what nom pendon kam namar ni kum kinong hikai kum mga bang hikai history ka subject jonga kadi ka bajrong ba hadu kata-kata ba hoot ngila sedang nadu ki por pandemic ba ni use kini ki online classes ti hakatu ko nadu ki por hi ba ki khana ru ki yo kalat ban ong ba ngi don kam ka mobile namar ba ngi hap don ki notes bingi hap ban boot na ba ay na school ti ya kata ka ba ngila sedang nadu ki por covid ngimla ban pendam no wot namar ba ka kata ka perthai ka ayat kumta bagi jingdon kam bat kata ka bagi ong ka blended learning kata ru ka kandang nya hi tharai namar ba kum ka subject jonga ngahap nganom la ban pendap ko post lada ngam ai ki notes hapo WhatsApp ti takadang idang hap hi ban penon kam ya ka WhatsApp ka mobile ka dairu ka medium of instruction
Ne kata ka kalat ka lenti kumno bangin yo jing tip ya bun ki ba mento yang iru. Tama ka social media hi ka de ka way ka ba pensneu yang i. Ladangi pe ya ki Instagram, ladangi pe ya ki Facebook. Ngangan ong ya pi tang ka way ki breu ki ba penmi ya ki ni social media ki Instagram ya ki khun la jong ru kim ai. Ban pendon kam than ya ki mobile. Namar balai bon sen ni pendon kam bakla ya kaneka mobile ke jongi te kai ka kta ki khana kim nang shu ban pulih ya ki kot ki badon kam ban pulih kim nang shu ban pet ya kita ki research bakin wan ya kita ki research da ka ba ki lech ki library da ka ba ki ya keren pat ki nong hikai da ka ba ki ya discuss para khana kim nang shu ya kata katuka waves na kini ki phone ro ka bas new bahaya ka brain development ani ka jabeng jongi kala ban thut no namar ba bon than kituki brain waves ki ba sneu namanta ka kini ki balance ka met ka phat ka jongi te ka wai ro ka bangi yo i bakini ki khana namar ba ki lam len than ya ka to ka ba yo kat ka ba mon ki kme ki pa jong ki kim so tho ba to la da thiet kan ka mobile an ha ban thiet ka ba khamba haden reu bnai ka ba khamba shu haden reu bnai ka to ka dei ka ba ki hikai ya ki khana ya ki khun jong ki ya kata ka entitlement ba ka dei ka hok ka jong ki ba kin yo kat ka ba ki mon. As I said, when it comes to the screen time, the Indian Academy of Pediatrics, under which we work basically, we are an organization of all the pediatricians all across the country. There is a certain guideline. Now, how much of screen time is good? How much of screen time is allowed? Please remember that below 2 years, a child should not be exposed to any screen time. Below 2 years. 0. Now from 2 to 5 years, the maximum time which a child can look into the screen is only 1 hour. And from 5 to 10 is a maximum of 2 hours. So you can imagine it's only 0 hour below 2. 2 to 5 years, they will be allowed only for 1 hour. And 5 to 10 is a max of 2 hours. So this is the amount which they can use their screen. Now there is something called a healthy screening also. Healthy screen time means if they use it for educational purposes, if they use it for recreational purposes, these are something which we call it a healthy practice. But some of them are involved in some other activities. You see, like Facebook, YouTube, and all are used by slightly elder age group, in the sense like after 10 years. 12 to 13 years is an age where they can start using in YouTube, Facebook, but that also should be under the supervision of an adult. So this is something which is not happening, because we ourselves as an adult, as caregivers, we are also, you can say like we are also responsible for these children. And there lies the biggest catch. We ourselves do not follow the digital hygiene, which we call it. We are also glued to our mobile devices, glued to our TVs, glued to our laptop. So we need to give some time to our children also. So this is where YouTube, I'm not talking about the YouTube, but as I said, these are the timings which we have clearly mentioned. What is the amount of time needed for a children to use that screen? Kaba ma baba shirkai ka tu na marba kumangi ro mo kumangi ki kimi pa ting ting la pet mo ki ki wanam ki notification tu ki don ki babha don ki ba jakhia kum tu ki kat no tam ki khanna mo ting ting kim tip ka babha na ba sni kum tu ki shong kan shu klik khandiat tang man shu pet na ka tu gru kam pet ki jong ki kala pen rum ki ko ban tip shu te on dikla yo kum tu man kas ngila ki yo ban bat phone ka de man ba ma ki yo bat phone bat ka main ju ki kla klik bi ka tu kaling on dik klik ka tu kaling tu bat kinang yo shu jing tip ki babon kuman syong na benta mo haga jaka kim pat de ka pore ki ban lang sam lah
Mo kampat dei ki por banilang samla kampat dei ke por ki bikin le samla ru. Dei just because bikin le yo ini ki tu kawan gejing pensoi te. Tiki kwa ban le lang ken. Kalong ta. Kejing pe de ke bon bha. Namarba for lockdown di ki khana ki bamju tip shipang ko mobile na yo bat mobile ru bansi namarba ki don online classes ki haban pe ka mobile mo te kala long it's double triple ka effect ka mobile addiction ne ka jingkwa mobile jong ki khulung khana manta and ka wei ba ngakwa ban kat pat kham tam ki school manta is kat ba phila snobha what pa sho ki notes ne ki you haki phone namar don kam sho te menta namar ba tang shula ai ka to ka phone hakti em kalong ko phi ai sini ki kin kwa si kwa ka to ka kan poisa ka juice kan poisa ka all kinds of things so I ka jing thiang so don kam ban ai namar kim don kam ya ka phone ti kinda ke liru ki me ki pa to bel kumno ngin pen he pen san ki ko pen he pen san ki kum ba phi pen ha ka to ka pojong phi ha ki 80s ki 90s mo ki mat le kai shabar ki mat ur ki mat ki mat enjoy their childhood te namar kene ka mobile phone kala pen you kala destroy ka childhood jong ki you can ki khulung khna Haka bandingkong nga isnay ba yuki kna school namar ba dangile ro ka online ro kalong kumba kalong tang ha ka haw let's say kam ki school ki bahasor ka compare re kam tam ka to ka por nga tre ka school ka ba kam shakandong don ki kna ki bom don mobile ka network kam biang nang ta karukom ya sim class ka tu ka por kam ya de shisha bat ka perlong ya ki kna ban sa ka umdum ki kme ki pa kimla ban budin ya ki kna ro kimla ban sutu bhai ka rukom hikai jungi na po classroom shaki yeng ki sem jumki but ka ta shi khadde ki kna Actually, definitely, this is something where everyone agrees that the lockdown had a big impact on children, and not only children, like for adolescents, adults, everyone started using the screen devices more than what they used to be. The amount of physical activity decreased, people were locked inside their houses, there was not much of connectivity as which was there between interpersonal relations also. That also became lesser during the lockdown period, or the COVID period which we call it. That was a time when all these devices started being used by children and others. But there was something which the government also had clearly mentioned, that if you are using these screen devices, the amount of time which should be used for children in the schools, when their schools are shut, but if they are trying to get the teaching or the education through the screen devices, the amount of time for the children to be sitting by the screen, the government had devised a strategy that this many hours should be used. It's not that continuous you sit by the side of the screen. That wasn't the main idea, that wasn't the option which even the government regulated, you can say. But ultimately, who followed? Not many followed. Children became glued to that screen, glued to that device, and ultimately the problems of something which we call it a media addiction. Haki juk menshwa namar haki tu ki por menshwa khamtam ki kena school hani ha school jongi long ki wan na ki long yeng long sam ki bom nong ta ki bom da biang ka jingyo ka kot mo ti haki por menshwa ti kim ngim jiyo hiru ngim jiyo snow hiru ba manu ban ra mobile phone ti ka they take na do ka por jong kani ka COVID-19 ba lalong kumba ngi aila te ki kena bakin pendan kam ki mobile phones nawar gitu ki por lengi kamyo hidu ban long school face to face ba ki kena te ngi pendan kam ki mobile phone kenang bangin reach out yaki gitu ki por ba ngim long school te namar bangi kwa ban ya kendo yaki teng na ki nong hikai ngi le gitu ki Google Classroom
Ting like majority nangi te bon ngile ka WhatsApp. Ti katuro ngi habban shnanot sayeng ngi shandur ngi sasan haki. Ti ngala ban ong ba ngado ka COVID-19 hi ba ka jing thrang joki kena ban bat mobile kala nang kiu. Bonsin mentabali ki pek social media ki lekai games so ngan wan shaki games mo especially kum ki games violent games kum ki PUBG apinyo ki khna khamdam ki khna shin rang ki belekai kum ki games kum ki PUBG ki long very violent mo pinapet ba haka PUBG ne kino ki games ki balong mo bahak ban penyap breu ban pen play snam ban pen ot ban khnang ban dup job katu kapen duna yaka jing sngau lem jongki khna you see so kita ki khna ki along so aggressive along kurba ban bekile kai ni ki violent games man kapor ki sedang ban show ki para ki sedang ban show ki kso ki sedang ban lada ki yo I menu ban salu kinum salya ki sedang ban show para khna ru kin ong to show so that's the thing so these violent games also ka khta bha nglayo I bon bha ki patience ki bawan hani ki bade toppers hapo class mo hapo school batang bentakan ni ko mobile phone kala pulam ka jing jongki so that is the thing don ki kena ki bas ngutu hi ka rukom puli puthi kila eno ya ka mobile kila lej biang shaka offline ndai don pat ki kena ki khamtam ki jo ki bom kwa ban puli kila shim ya kana ka kabu pat khamtam ki nong be ki kmi ki pa ba ki nong hikai ki dang ai ya ki online classes ki homework ki ndai bon sien da kila wan ki kmi ki pa shangi school ki tip ba kam dai ka ne ka pani ba don ki kena ki bom la shu ban kiar ya ka ne ka jim pun kam ya ka mobile ha ka liam ka jim puli puthi jongki bat kum juru ba ki shukwa ban pedon kam kaya ka bat ki keno apat bakadai ba kidon kam school there is something called 20-20-20 rule. I do not know how many of us practice this. The rule says if you watch on a screen for 20 minutes then you need to give 20 seconds of rest and look at 20 feet away at an object. So how many of us we are aware of it? But we are supposed to be, as caregivers, as parents, should be aware of all these 20-20-20 rule. 20 minutes if you are watching on a screen, 20 seconds is your rest, and 20 feet away to look at an object. Then again you start. Otherwise it causes an eye strain. So these are problems which we are going to face. Children's obesity, physical health is being jeopardized. Children's having eye strain, headache, neck pain. These are all the physical aspects of it. But there is something called a media addiction also. Some of them are so glued to the screen that ultimately they cannot keep them, you cannot keep them away from that screen. So that is, we do not want something when we talk about a media addiction. Bikum kini ki jingja ngadi ban sngutun uduna tanrai mo. Namarba kamde ka sin beneng kong tribal aja kumni hayeng hasem batang shlashim kum mobile pilatip hi ba Khun jong pi in react kum noi kata ka situation mo ti kumbanga ong day ban pensngut ho shwa kaba kongsan what I mobile hi ki namar kan khamjur kat padang yat kapor namar phenyo I kin sedang shwa san minute to say I so san minute 10 minutes 1 hour 2 hours to kolong kum takin ti kasong ru haka deta jong ki khulum khna mo blada kila kham kidang rit ne kila kham he kan don bet kadaw babale kin le kum no ban deal bet kita ki anong kum no taka ka jingdom ne to ka suddenly ban ban shule ban pet na ying ti ban predict ya kata ban ong lupa ban ong shwa ka shong from one child to another ti so that is the thing ya kata ti ngim la ban deny ba
wa ki kena jongi mentaru ki kwa hi ban yo alang ban penyahap bat ki wei pat ki para kena namar ka jing let's say kalau ada ka trend ka kata ka fashion ka rukom im mentaba baru ki kena ki kwa ban yo lai jong i mobile phone te long ka long penjuk hi ka jing long ke competition ke dan bet ha ki kena bagi lada ki wei ki bat ngarung ade ban yo te bang yo i mangi ki mobile phone bagi penan kam makiru ki kam long ong kumno ki de ki ba bah ki ba ramdor hi bagi kena jongi ru ki yo ban bat ki kme ki pa jing shisha haba ki wan jengi ki atu hok ben ba ki khun jongi bon sien ki shu lekai hapo haki mobile kim rukom krekod jungi kambiang Shuh but nga i babun ki kme ki pa jungi ki persyang ban sedang ki khun de ki khun kim ko Shuh kim la Shuh tharai ban concentrate yala kata ka jing pulia tang na ka daw jong ka mobile ki don ki kme ki pa ke daw wan yam shop office ru haba ki wan kren sepang ni ka jing penun kam kulmar ki khna jungi ya ki mobile ngi la de bet ka offline mode ben ngi don ka WhatsApp group jong ki kena taban pentip chaki ki make pa ya ki bangi kwa ban pentip ndai ngim hikai Shuh hapo ka online mode barbor ngi lebe de ka offline hang ni school jong ni ki kena kim jura mobile ngim sha ya ki banra teng da kira ki yo ya ka jingtip nangi bat ki bu hapo reception nandi bat ki class teacher te ngim sha ya ki kena banra mobile school kata ka syong ki kena hi don ki kena ki bala hi ka juga classroom ban concentrate ban yo ki marks ki bahe ndai don pat ki kena ki bomla ban le ai na kata ka daw tharai la se ke jingmo ji perkhat jum ki ru ka kakta na ka daw kila number bukim ko ban record nga tharai pi ndai boni ki kena ka mobile ki ka don hayen ka kod ki kre don pat ki kena ki bomla Shuh ban record bha la se na kadaw ka jing pedan kam palat juki ya ka mobile na lor bakim la ruban krekot ba bon sim ke ege banga sham ki khna ki phla ba ki kmi ki pa kem judan po and then on the kim don pot la de ki khon ki ong nei ngi ko ban share pi pa ngi ko ban share pi ki ong im don pot man ta to se share shibet ta kata ka shibet ki la shot sam thia ki la thaj kamet em ma ki kmi ki pa man taru on dik lawan tre ki la ban shet jing shet to kpala ka jong kepala ka jong kemela ka jong lah ben shet jing shet nang ta ki keparo teng ki de ben ai porti ki khon bon sin ki keparo kla shi bet tang ka keme mo kla shi ka keme kum to te ka e ka bajia teng la raja bo khun bakla u teng kepau ka no kala ya ka keme re ka e ka kongsan de ben ya tre lang ke ba du kepa ka keme Pingangan ong ya ki keme ki kepa lada ki don ki khun red ki jong ki bampat sutu ki pej ayu ha kita ki mobiles ai ba kini ki jing pej mobiles kin long no daka time management ai ka pori ki bakin pej le se shiteng kenta le se shikenta amdai ban ai mobile sa kapor babam nomor kato ka jing bam kim sutu Shuh ki bam ayu ba ka jing mo jing perkhat kala lej bet ha ki tu ki jing pej ya ka social media kani ka sniu kumno kim sngo tu ya kata ka self awareness ka mindfulness kim don Shuh ki kena jongi bakin tip mentang ale ayu lada u kena ne kirang baru ki pej ki mobile lada kalut kapor ar kentaru kim long mindful Shuh ya kata mar kila ngop hakatu ka jing ibang jong kitu gidor kidar hakane ka jing pej ya kanta ka mobile ngapo aben ai shwai ka jing skol lemmo sepang ki bahing bahasem juti khlung ba khlat bupli hakani ka tayo and yaki khna samla phimdon kam ka mobile phone ban pen ban yo burom na ki wei smutho philong special haka kumba thau blay phi phimdon kam ka jing kumong validation mo nakiway hapo ko social media nen dakaba lekai ki games hakaba phi job hapo mobile phone ki breu ne ki phi kando po mobile phone phi chat kimne ki breu ki ba shisha mo in the sense ba phimla ban shanya you know
Pimla ban trust ya ke mobile phone, pimla ban trust ya ki apps, pimla ban trust ya no you no bron po mobile phone. Pidi ban trust tangi ki brio ki badon haljing im jo phi kum ki parents jom phi ki families jom phi ki friends jom phi. Le kat ba phila ban ban avoid ya ke mobile phone kat ba phila and play sports, interact with ki Paralok jong phi. Ladap hidon kam jing rap hakano ko leng baru ban mi na kani ka jing bat jong ka mobile phone sungob ha contact ki counselors ko mangingi la ban yarap ya phi kum no ban your de addiction na ka mobile addiction ken Bon na kini ki kena bagi yo kem bagi ara mobile phones kuntu ki kin ladangi ladap ong ki balai fi wan ra mentangi la yo kem ni haban bat ti ilong kum i principal ila ong ba day ban bat kini ki phone hadu kumta hadu put snam Hynrei ki pen ibe ka tu ka long kilong very agitative te ki kwa ban yo no hak tu ka singihi ba kin ong ma miss sorry miss banga la kum wan ra ngak lemon surrender hafi Hynrei ni don kam pala kin ibe ki daw jong ki ba ni kwa no mentahi te ki kwa be ban yo no tu ka phone hak tu ka singihi ki thao ken ki ai daw ba kum ni ba kum tai ba iwei in sa phone yang ngadon kam ban let bi para let sha doctor kum ta ki ai daw ba khnang bangi ringin ai no tu ka phone Kabakhan do ka shkwa ban kan ta komnihi na kabanta jong ki knik pa ai ka por jong phina menta ki khun wala kni ka por ka long ka balang kot ero ngitip ni dan lagi jong ki por ki jingbon kam gi jong ina do dang step hado manamit hajing tray hang no bingi benta ni bon kam re ai ka por jong phi ki khun bala de phi kwa ban ai ka mobile ro yalle ti ban monitor yaki yalle ban pet ki hai ki pulut ka por jong ki kam tam ki dang por class 12 tang kham tam por class 12 pimpat dai hiro ban ai mobile yaki tang ha ka por badan kam kidan kam ban ai ka mobile ka e ka banga sngo thu em ba kum ki kmi kpala de ngidam ka la ki khoji gidan ka jing e kadan kam te ki bikin snacks lo kam de ban shu hala shu mai marbon sin ka jing hala jing ma ki wat jing rap na showai adi ki wat jing rap na showai tel jabi ki khon ki kum ko mu e ka jing ong ki wei ja ayu ki mai ka lai ki khon ta pin mai kum no ki khon ba la de pim don po kaba ngiyo e menta ka de ka ne ka jing snew ba hapdeng ki kme ki kpa hapdeng shipara kia ma ya sho kia don ka jing ya sutu bakla tang na menta ka mobile don shu kata ban ong ba ki khun kin lej ban bam ha ka jo ka por bat ki kme ki kpa don shu kata ba kin ong ba ngin ya thu khana ha bang ya shong ban ya pe tv namar ka main ka jingmut jongi kala lej be tang ka to ka mobile kala long kumbangi la syate kata ka obsession jong kan yang mobile ngidai ban pendu si sendon ai no da kapor yo kapor ru bang ngilej ya ki exercise yo kapor ru bang ngintip ya ka kam ka jam ai bakani ka jingpet mobile kan dai tang ga reward system na menta jongi bangi don kam ban relax kan diat kan so ndai bangin syate kenjeri hakani ka jingpet mobile namarkan pensniu ya ka jing im jongi Haskul ngi persyang bandon ya ka awareness program syapang ka jing snew jong ka jimpedun kambakla ya ka media ya ki mobile nang ta ya ki kemi ki paru dan ya kendung ngi ya ki watsha ki kena ban pedun kam mobile ay ya ki kata ka por ba ki pedun kam ngi don kam hiru ya ka mobile tangba ki kemi ki pahayeng ru ki de ban kam strict ya ki khun banom ai li ya ki namar ba ngitip ba kidang ret kidang kena kim patla shisha ban pedun kam hok ya ka wat mangi ki baher ngi kam jenjar kam tam ka kta ya ki ki kena ret jungi ki kena school kabandum kong ke dei ba pe lada phikwa ki khon ki ti jam phi ban bujli phi du kum ki rang ba phi du phi ban bujli shwa mar ka wei ka point bang bon senti khna samla nga kali ma ong bele phi bat mobile ti mei pai bat mobile tinga dongan bat mobile you know that's number 1 and it's always the phi de ban pani lenti ma phi kum ki me ki pa kum ki even teachers also for that matter ken mar phi de ki role model menta ki khon jong phi kaba arba ki khulung khna kim don kam ya ka mobile kim don kam
lada ki kwa ban kren you know ki kwa ban kli shphang ke to khilet kendu hi pi kwa jing kli bo da ka dictionary mo pi kwa ban kendu paralok ke let kendu iki mentagi brio haying ru kinadon mobile ikon ikmi si kamera ikon shawai kim ya kren ru to ka communication is missing, so that long very dangerous is katoka jing duna jong ka jing kren jing ya shonglang you know with the families. Third thing is also ba lada POE kino ki dak you know ki symptoms ki khon jong phi ba you know ki class dang khata ka jing pule ya ka concentration phide ban kli phide ban kren ya ki phide ban pryang ya ki nomor bon sen ki kloi ba ban mai ne ban sho mat ma phide ban pun sngo tho shwa kata ka jing sngo tho ka de ka ba very important ka ba sau ka de ba hayeng phide ban kum bodon ha school hayeng ruk de ban don kum ki rules kum ki an eye warning shwa ba hang ne hakani ka yeng mde ban bat mobile mano lada phi bat ne philekai games pin se sha punish, so you know kade kumta so kan hikai ki kumno ban long responsible also can, so that is the thing. So these are the main things, and also yes time management kumno kilaban pendon kam ya kapor kumbadon routine ha school kejut de bandon routine ha yeng ro. Take away the question mabale ki khana ki but mobile simple maki long board, if they have something to do ki don ke ek ban le hakaba yat da kapor kinum picture hi ya ka mobile ro kata du ka de ka very important ke chana du por khe hadu por thia lada phi don ki activities hakaba ki le kai but phi ne ki le ka ki paralok ki ding ki you know ki physical exercise ki le kai sports kinum don por hi ban khata to kita ki de ki rukom kum no ban pen kernga king ban distract mo nak mobile. See, there are something very important things which we need to understand. The devices are going to stay. The devices are not going to go away from us. They could be anything which is in moderation is good, anything which is in excess is bad. So here also, as I said, we need to understand what is the screen time, who needs to use a screen for how many hours is important. Children should understand that the bedroom is not the place to keep a mobile. Children should understand that the washroom is not a place to keep their mobiles. So that's a digital free zone. Similarly, when I have my food, when I'm playing, when I'm doing my physical activity, I do not use the mobile. I do not take the mobile. Children should understand all these. So this is something which we call it a digital fasting, digital free zones. If we can inculcate all these digital hygiene amongst our children, I think at least our children would definitely understand which is healthy and which is unhealthy when it comes to screen devices. Mobile phone ka long sha ka marau ka ba te ya ka jingem nadu am tang na ki samla Hynrei nadu ki long kmi long pa kum ju kham tam ya ki kham tam mi kum ju ki para ka ba dang ret ki khna kala kata hadu kata namar ba kim dan ju kata ka por ba kin pelet bat ki kmi ki pa kila Hynrei ba kila yo ya ka phone kila klet no ya kata kem dan por ju bat kum ju ki yo ka jing ki kai ka bas niu ta nak ni ka mobile phone ka jing jong te ngai kum ka sem jing phi ni ki mi ba jong ken ba ki ai lat pala di kena ka mobile phone namar ba teng ta kum kena ki jing pulero ki la chungam no kena ka mobile phone but kila penong kam kai no mai ka jing em la joro kim penot por su tai ka ba ki dana kam sim ba ki thmu ka ba ki le na ta ka daw tanga iba ka jing sne jong mobile ka ta si bonu kana mo kam dang kot ka khya ka thya ka dem kam byang shu ta ko bai ka puli dang le kam long shu ra kim ki khon la ai mobile kim te record neng neng ka dika jing kot te record ai mobile te adu kata ka sne ki khon kai ka mobile ting ting kan ni ka mobile ka kata ki ka bor per khat jing kiru ki khmat ru ka ta te ki khon ka khya ka bam ka dir kam na byang shu ra da ki mi ka bam ka mobile kan te ka jing tu ko long mo ki
ka nginang nang ri menang kemik pa tu ban ai ki kon kama pan ka juk dan kam kama pan ring dan kam ka kulu ban sinshar ki kino ba ko bar ka hadin ki kawan shwa ki ki ka jingkala kelabak lebak na du ba Pyni kini mobile ta ha ikhunlong badang asna mlale ba si mobile ai mobile pa ai mobile film na demai lu kilenya do kilayam anta pat bakin le iwei kam menele kai prakana kim dan pos tang mobile la i kitab hang sebun बच्चा छोटा बच्चा लोग को मोबाइल मत दिया करिए वो लोग को देने से उन लोग का तबीयत खराब होता है टेंशन में हो जाता है खाने पीने का भी टेंशन नहीं चिंता नहीं रहता है और गुस्सा करता है इधर उधर घर से भाग जाता है Personally, kat kung gaji jangan abi phone kan, teng lapit TV, lapit phone im tu, dah di por bam ru, teng kadam yo pen bam. Te London kipor bingili chabar ya lami song kham ma, te kham tam ki jaka ba mari stu te long. Don kipor ba ngimban si habai, namar ba hak surok henti untuk kia mari kia tu mentangi kini dingnya kaliru ma. Teng wat mensiru bon hak niki rash negligence ma driving te don ki por ba ladang ya lentiru ngimnur bet pelat iki te ban cross kali erung in hapat bah te lapoi haki jaka ki babun briuru dala shom tu dukan rung in hap ai namar beli ka dukan kala long ha khajan surok te kimare na dukan surok te kata khawai ke dei ka ba balai ting ni hap ai ma nang bikin song hap haki dukan haki Hynrei hygiene tinggi le hi banai ai kat ka bangila ka na ka liang jongi tawang I menta ka ta hafi mentally kan ki khna amde tain khun jonga kiwi bangai nada kimyo don ki bala perkhat snio ki poi so ka jing tim kimi pa ma tanam tai mobile phone ba kimi ai pa mai teng don pa ki ba ai ki kimi ki mai don pade boro ar ki ai don pade boro ar hi ki bam ai They long think kadon mo that advantage. Now, if you use it correctly, kan, nama ke internet menta, few dot get kaya apa fidon kama ke internet. Hynrei kena menta mostly kalau long no kimnang penot kam hok mo ya ta. Kalau long majority kalau long mereka disadvantage. Kumenta kini ke Instagram, ke YouTube, ki mir ki reels ki ni menta ki keleng tang menta ki reels ki brio ki leche ki lap ke jing mensau ke jing ye tikum kita ki long ka ngi perkhat mo ni ru teng ki khun ki pe kini gitu kila ki phone ki kila perthu oh mangakwa ya ka tu pa long bentu de ba ki bam tu te ki khun ni ru ki bam de begitu ba ki pe ki cartoon semua ba ki lem ta oh ki ru ki kwa le lang ta te kat bangila te long ni batai ki pe kani kamde kamta tama kum jonga mentai dang re ya impat song thu nya kata te long ni restrict ni imo long teng tu tengi le jing le te ni la ai be namang juda ai video ke YouTube ai be ka Netflix te ngala ji di manga ke to ngala lok ya ka ngai ngapet song im tu 10 minit ka 1 minit te kat ba la te dingi long ni dali jing le dungi le ki jaka ki ba kam paji mana surok nang ba ka jaka ka ba he bin yo mari khulung itu ni le ben le mta hi amalong yi menta ki generation menta pa te la kham bala kham he ken kham janjar hi ben su thoi hata और के जिंगला ta ka long ha kapor ka ba menswa kapor ba impadan ya kene ka online class Hynrei kidang dan kapor ba kin penlet ha ka yele kai kidang yo ka kata ka jingmut jing perkhat jong ki ro kadang long shisur sider Hynrei ha bangi I bat kalyang bangi ladan pat kene ka online class ka kata sibun ya ki kila yo ke jing hikai ki ba ki jing hikai kamta ma ki jing hikai ki ba la kamlong khla bat ki la I kibun ki kam snio namar ba kum ba ladang im nang bat penan kam yo lej bakla dai kene ka mobile phone na kata-kata adu kata-kata ya kapor ke bamen swang ilong sitor
Leh bang ipet bat ki kelong kena mentah kalau long sya kaba kata ada kata-kata. Ka lada kane ka mobile phone ada nginang lada kikmi pai kikun ki kinang ban lada ki ai lada kinang ban penan kam kumut ka bha plat lada kim nang pat hatu kin jat. Ka jingkla ta dam ka jingdom jang ki ma ka jingdom ka dan ki kot kim kra kot ra ki penat bat teng ada teng bot ka bam ki numbam ra ta ta ka jing ka ba ni ka ta ka cái đấy người ta bảo khi mà học đừng cấm mà mình phạm vi xem mà mình ta kinh sự sống biết đó hay dữ kinh sự biết đó cả cần quay sang những ai bảo ơi không khna hay kinh sân hay kinh nhớ cái mình một coi được khẽ không rồi cái sống hay biết quá cái bài không thì là mình chạy là cấm không mà kinh phá cái gì không thì mình đúng đi mình ai lát thôi Kini ban mi sebar kini ban yat kai pangat kenyo kaler kenyo का जिनको जिसका आमद था गुस्सा से भाग जाता है वो लोग हाथ पर पटकने लगता है माथा पटकने लगता है और क्या कर खाना वाना नहीं खाता है सामान फेंकने लगता है तो आपकी क्या विनती हो क्या अपील और क्या एडवाइस दिया पब्लिक मत दिया करो मोबाइल बच्चों लोग को मोबाइल कम से कम 12 से 15 साल का बच्चों तक को मोबाइल मत दिया करो बस पढ़ाई में उन लोगों को ध्यान दिया करो देख रेख करो यही ना करना है और क्या करना है। आपके पास कितने बच्चे? मेरा 2 बच्चे हैं। 2 बच्चे कितने साल का? तो 5 साल का एक तो 8 साल का। तो आप उनको मोबाइल दिया? नहीं दिया, हम नहीं देते मोबाइल है ये नहीं मोबाइल घर में मोबाइल है ये नहीं है तो कहाँ से देगा बस हो गया। First thing is behavior. A lot of behavioral change ki kila sangem bah ki khna mata ta kawi ngadot ki bahiyeng kat tu kat ni menshwa ki parya ki wan shi nge Hynrei menta hayeng tang ha phone ha computer te kalong kim socialize chu kan te kata teng daladon kini ki family function ni ru ki awan tang ba mentally kim don te hong tu kilong bay mentally kilalong bay ka mobile but hakitu ki technologies we can hoi ka kene ka we ta kalong ka badan kam sa ba ki kimi ki paro ki dan kam ban penye ki khon ba kim dei than ban ai ya ki ka phone rei namar buon ki kimi ki pa menta haba ki ya ki khlong ki baret ro buntin kam judan por siu bakin pen I bakin ai de ki ki jajing le kai da haba ki yam ne haba ki kum ta haba ki kwa ge te kat tu ka we ro kalong ka sha ka ba kata te namar ba ha ki jing sha ai de kino ki jing le kai hamam pen kiar ya ki khlong khna namar ladang ai ka don ka jing kata ladang ai ka phone au por ka kan kata ka bor kya jong ka khmat ki te bat kum ju ro kan penlong ya ki bakin kwa ban yo ya ka phone lada kem yo pat kin ta poi kino ki jing ja kan kum bagi li ngai ka jing tu jangan ane khmat sobha ki kmi pa kum juro kum mangi ki khon ro ngi hap te ker lada ya kum ya ki mobile na ki tiar basneu em tu ki bomlong em tu te ngi dei ban hosiar kenya kum ki khun lana ki khna khlong tu nim dei kim ban ai free kum ki phone em tu ba ki kmi pa mat kum ju ro hi ki hanmen para lana ki khna khlong ya ki khna khlong kham ta ma ki dei ban tiker bha ki dei ban sumar ken ki dei ban buri ken kum ki mobile phone lana kum ki tiar ba ki bomlong tu ki dei ban buri ken ki dei ban kim dei ken ban ai lat he rakin ai lat kemut hadian habut maki te kin donong ane maki te kim pai de ma sai ro aka kalan kasar hi kaleng mo ni dengki bagi kimi ki pa kim penien ki kon ki ne bete te ha ngi kum ki pa ni ka song ha ki pa ban kin te la kam ho ban kin perking man nam ai lat kin ni khnong khna man lap miet la hi tui kam kai tama mata ka pathai ka ba e ka kin ba ka pathai ka long da kum ha khnong khna kim brom chan kon kitiro ai kan nyo ko ri mi pa ba e pa ban su bu kan no ban kai
ba kimi ki pa ki ai mon dia la ki Khun lada kim ai ke mobile ki le lai chat ka jing sniu ka wan ki kimi ki pa hi ba ki lai mon ni ki Khun tang kata very bala ba ke jing sniu ka de ke ni ke mobile ke jing ja ba lai pu chat lim ba ka mobile ho ka tat ten ko e ka ta ba hi ko ka khia namar ba kum mingi mo man shwa ni la ka ba shabar di long kala long me ilawan school la le ka shabar hadu dalami ladum hadu dot ki por hab shamai kimi ki patang manon rusi Hynrei ka menta pade kala long mengingin hab fo ki Khun bikin mi shabar bikin la ka te ka tu kala long ki pun ki mo ki bawan ra long ki jimpang jing stop menta baru sini pisong aku komputer pisong aku phone te tak kan rendang antu tak sui ko budlum te kumta ka vitamin B vitamin C vitamin D kita baru ko iken di ba long don kam mo jingdom kam ki fide banyo ba fin la ka shabar shat fin klai menta fila shushong hapo te la shong te la tronyo kan hapo film yo shu te ka tu ka jingkoi ka ba fide banyo na kamariang kan ni mswa siong ki kamtam kini kena nong pendong ki Khun jong ka mai mariang ki ki yu ki kena bekta ki Khun jingi beri ki jam bakla ta itu pementak sun meneng ta spanga shit spanga slap bakla tang mi tang habar slap ru kila bayong khli kila ki shit nong kam long shu ka ngum ko por jingi menswa te ni da slap ne da priaru mjuda bayong khli ngim juda ya ki shit ndi kum kena mentak ma pinda pe mentak kena ru ki hospital ru bun ki kulung ki ba Shuh stombe namar ba long la Shuh ya hafun be tuma long ka kata ki ken kata tika igin one or the other way ken ka kata bi hi hato kani PE ka jingkala kalong betang hasor ni ka kata wo chuduk thai nong kendong ru ne bal haji pejaga nong kendong to malong nong kendong try kam duna kenjan ban hangne fosol jeli plan ni mobile bala ailat di kelung kena kibanang berpendon kam kalau ke bentoy bat kibamlang berpendon kam kalam ke jing sniu ke jing jot kata ya kibagi don kam emergency ini kita ke don kam ke kibla he ati don kam nak lung ke bentoy ke jing pulih tu ki ke sadian ho ni long menta ber ko ni long dependent mo ndi tang ki khna mengi ru hingi long dependent aka technology ni pendon kami ko phone ni tamalo ngi diban sung thu kan hatu ngi le ya ka tu ka kat nu ka bam ko porjni ka tu ka long ka penuan ra ni mi ka jing mentoy ni ngi shu pelot kai ka portang tu kram ka jing mentoy menta ho ngi learn online mo ki bun ki bangi learn online ni tamalo ting ni ka por da fila pe tu akan ta fila shupai reels te ka tu kala bam kai kenya ko por te lo fidi banang ken ban bati por ho ngim ong ban nai pendon kam ma pendon kam ba ngiru ngi pendon kam ngiru menta perthai mentam tan bala te pi kan technology ngi don kam bi hi tang balong ngi di banang ken kan ko por ma ka por bam ko por benya don kum ka ying ka sem bat ka por ka ban pendon kam nya kai ka ba pide hi ka rukom ba di pendon kam kan